ki para bangai bat ki perlu bahro na kabalang hangni halum siap kabalang lum siap Presbyterian Church ni ai kublai fi baro ka kerteng ke badan botam ke jong try bat unung penem be jungi u Jesus Christ ngi ngo yu blai bangi nang la men betengi ke Bible study ka bangi penlong online lembaga YouTube channel jong kabalang ke bak dan hida ka kerteng jong kabalang lum siap Presbyterian Church tinginangi puli ia ka penkot atat jong gospel Matthews krenong bar sau nilayan dimbai kini kelenong bat hagani ka ba tayo ka bladap nilayo ban pet ya kajing penkut ka baningkong hoi ngala semjing ban man penkut ha po kawai ka session jong Bible study te na ta ka daw mi ha penye beteng biang sementara ban iPad ya kajing penkut ka bakham bania tinggal lepit kelum ya gitu khot nadu ko baning kong hadu ko bakhadu ni teu bladam den ringin pet pat company akan dia ya ki benta jong kani kelenong ki bedei ban kesngi ki bakhadu kesngi ki jingwan utra Jesu ke bami na ke jing yakran bagi senran lor lo molip tutungnya duai ni aingu eme try nam ta ka tien jome bas sasin ni la ban puli kani ke gospel Matthews kelenong ke bar sau hoi da trying lai pui sika bakut jong kani kelenong ban ginang pet kelum iki baro kat bengina puli tu pen yari ke bor perkhat jongi ke jing syai ke download ke jing mut jongi baro bah bangi puli kini ki kentien ke ketien ke bakhu jome kin dalong try ki ba im bat ki ban don bor ban tre ko download ke sim jongi ka loren yang jongi khnang bengina ban pen khre ledi na ka benta sngi ke jingwan pat ke jome bat na kamenta ka ba waino jong ka perthai I try to sngo gini ki jingkar pat ki jongi na banga pan gini keteng Jesus Christ amen te hakabe de bat kani kalenong bar sau kelum ke mi nang no kani ke jinge kren hakalenong bar sau ke ba record ya ke jinge kren ha pedeng try Jesu bat kisenran jong kami hadirin bau try Jesu ulami no nak temple habaki Parisi ki Sadusi bat ki ki nong ilam niam jeng ki jiu ki lingdo ki nong tho ki la kenta ji u kum taw lami no nak temple hadirin bau hikai bun singi daw lami no nak temple ya ka banai phai se Bethany hakabadon ka yeng ka baki sa ka yeng jeng ki parlo de hakani ga shwabun le se Bethany bat kisenran kila kiu sholom olep but try Jesu udan ke ban krani kisenran namara hagapor bakimi na ka temple try Jesu ong ya kisenran ba an penduk khot ya ka wong hakadkhot ka ba life of ra jong ka tu kalenong ka ba shwa kalenong ka ba arfulai wong hakmi ya ka yeng jong phi la ino phi ka yeng ja te kata kala long sibun mahagi jingkran habo ong ino ka yeng ja kamat ka ni ka temple ka badang yeng kenjreng kumni ka batap da ki jingtai ki ba internet ki mau marble ki ba he ki ba jerong ki ba yar try Jesu ong panban ino kum ka yeng kenja ka bomut ba an sa penduk khot ya ka te kisenran kimla ban nget lut ya kata season ong try Jesu de kilapen iu ya kita kijing tei ba internet kita ki mau ki bahe kijing tei ba ka share ba ki we kijing kodor ban pensyai lani kuman ong no baki ku ban ong how try Jesu pet kat ni kijing internet de ka to ki siam ka khot ban kong bat ka ba ar de do try Jesu open scam biang wong phimi ya gini ki baro sisyang ong fi onom ino hangni umau lor mau ya uban penhab no te nomor ba ki kran gumta la se bakadan gedak jong jing ateten ki try Jesu no pen scam shu e to ko bo ong bala ino e ki yeng ju phi ki yeng ja wong bo wat ki mau ki ba scam ki bla te we lor we an penhab le ki samadan te gamut ka di jing penduk ko bakrau ke temple Jerusalem ka por jong
us Herod ka jing sin char jong ka por jong try Jesu ka long ka we na ki nyutli ki jing phla jo ka thai na ni ki 7 wonders of the world te ka itna ka don ka buram ka bahadu kata ka ban ka la janya ringkat bat ka temple ka bala teidu Solomon bon spa snam chwa kuma san spa ngamat new spa tam kisnam hashwa den rei habala penduk no ka temple ka bala teidu Solomon u Herod sim la teipat dakani koi but mauru la penut sibun na ka banta bantai kani temple to tingin nyepet pat yu pat kejan ta kisan ran hadian mau try Jesu la kan kumta kila sngu tikna menta bat ki ong lanu kata kanja namara da kim su tikna tikin empat kali sata dari menta ba kila su tikna kila nget jing ong try Jesu tiki ong lanu kanja kini ki kali ru sakawi ki jing kali ka bokumno ki jing wanjume hakadukhat ka balai bat ki kali saka jing kali ka balai ka bokumno ka bawai no ka perthai de ta ka jing kali ka thuru ya ka lanu bat ya ka kumno te ban jawab ya kata ni syam ya ki jing kran ki jong try Jesu nado ka khot ka basau ter hadu ka bakhado te ngila ban benta kum ka jing penkut kelum ngilai pej benya aki Bible study belada baro ngila ban benta ka ni hakikat tu ka ni benta kadan ka jing keren ka belong ke jitu lupa ka belong ke ju na ka benta ka jingkli jongki ka bede bat ka jingjai ka temple kata nisem na ru ka khot ka basau tatar but hadu ka khot ka ba khat sau khat san ru kadang dan ki ba stream ki belajar ki ba ngamat ki jingja ki ba belajar la da penting nai ki rei ki belong ru ki jingitu lupa sifang ki por jongki singi ki bakhat do te utrai Jesu na du ka khot ka basan tatar u ya thu sifang ki jingmi jongki Krislam ler nang ta ka khot ka ban riu hadu prau kran sifang ka jing pensitom ya ki nongbot jong u but ha ka khot sifu du khat lai ukran sifang ka jing hap no jongki banget sibun na ka jinget dengan pulih itu kita khot kajingmi Krislam ler kita khot ke basan wong tu sumar bau nuru nom skori fi naba bun kinyawan hak keteng junga kita ong mengau bau Kris bat kini syukur yasibun kata ke kajingmi Krislam ler wong sisu pat hak itu kita khot ki buat ya kajing pensitom ke ban mi ka ngamat kajing sitom ke ban mi ya gibreu ki jong hoit kam da dei ka bong ka jing pen sitom ka ba mi na ka jing la jong ki briu re ka dei ka jing sitom ka ba mi na ka jing ja ha ka maryang te ka khot ban riu pra nyu pra ko ong pinyo sngu shpang ki thma ba jing banai ki thma nang ta wong ka bakut kam pa ja ki kanja ban riu ka nyele kanja ban riu ka himai ki nam sniu bat ki jing yap thamru bat ki jing khnu jumai rei kini kilong tang kijing sedang di kini kijing jah kamar yang kinwan chua kampat dei kijing pensitom da ki briun rei kijing sitom ka ban mi ya ki briu kijong ubat ya ki briu jong ka perthai den rei na do ka dekhot ka bab khandai tatar ngi i ya kijing shun bat kijing pensitom ya ki briu kijong ka dekhot ba khandai andukum ta kin aino it no ip hakin ai no ifi hakasitom bat kin penyap no ifi bat pinlong ki bala shun dagi kenja ban riu baro naga banta ka keteng junga to tikini ki jan em kila jatang em kila jia sisa aswa jong ka jing pendu ka temple kini kila jia apreng usnam life ho hadu usnam new ho kuma sau ho usnam kini ki jing keren jong trai Jesu kala jia sisa kumta ba la don kejing pensitom ben yaki Kristan dan rei try Jesu ginhap kan mau ukran ru sipang kejing pensitom ben yaki Kristan hagis ngi shua bonwan pat mo
nang tu kedukhat ke ba khat wei khat ar khat lai pat ke kran chipang ke jing hap no na ke jing ngai andakum ta sibon kinya thut bat kinya die perlok bat kinya sion perlok bon kinang thu lop palam le ru kin mi bat kin syukor sibon tenamar ba pop kan man bon ke jing it kan man khriat ka jing it ki bon kan man khriat hanging in su thu kelum ya ke jing hap no jong ki bangit ru na ke jing it kidon haki ya ke jing it ke jong blai ha ka basdang kila it yo blai ren dalam mat ding jing tenju ki besar khai don pring jung ki du no ya ke jing it don pring jung ki pat kim la sha ki jing tenju ki thut no kumta ki kala long no ki ba phai dien te ka dik jing ha na ka jing it te ka pop ru kan man bon kan jelai nomor ba ha baduna ka jing it ka pop ru ka bon kan no kalong ka bas ka bai ha bat ka bangit sipang ublei ha bo upni thu ilade bo long ublei jong ka jing it uyones ha ka sithi jong ong ublei long ka jing it bat ka e ka persya tam ka bo ublei umla sya hau briu ka dei ka pom te ha bom dan su ka jing it kalong mom dan su ublei apreng ki briu bat kumta ka pop ru ka yo ban roi hakat khot ka bas saw pat ka don ka jing it thul pa jong tra jisu ba an sai lam ya ka khubor ka jing pen im nani ka gospel haki jat ben ri baro sidu ka bakut ka perthai baro hatu kata kala ja tu ka por hagata shwa ka jing pendu ka temple kala ja sha kumta kat ka ba ki briu ki tip ka perthai jong ka tu ka por tole se sidu ki bakut ka mengitip menta ki 4 pui ndri yaki ha ka tu ka por ki bakut ka perthai ka jong ki la yalam e gospel kila le shakeleng sisa na po Jerusalem na Samaria kila le baros Sodom kila pois do Europe kumbo apsal Paul upois do Greece upois do Rome tem dei tong apsal Paul ni yo sngo sipang ki wei senran ki pois do Spain dan ru wei ni senran pois Russia de kum kita kijingja pat kum tala pendap ika buang dan ru try jisu ngin hap kun mau kren tang sipang ka jing yalap ika gospel ha ka tu ka porch shwa jong ka jing pendu ika temple ru kren sipang ka jing yalap ika gospel shwa ka jing wan ka jong ban pendap shwa ika jing yalap ika gospel shwa ka jing man jong bat ka ngi puli khot ka bakhat saw ya ka ni ka gospel jong ka himan yalap ka pathai baro ika ban nong ka jing pla haki kenja ben rio baro andukum ta kan ja ka bukun but hadian kata try jisu upoi sikoi pat ka phang ka khot ka khat san wi tho se phang ka jingmi jong uta u bolong u ba ijli lani ka ba ijli wang ni ka jing ijli ka ba pendu ka ba wanra ya ka jing pendu ya ka jing kenja ya ka jing penjot te hatu kala jia mo kum kata kala jia nomor ba ulawan mi pau uta ubolong ubo penjat uta ubo ijli ubo pendu kumulai thul pa do Daniel badai mano uta kadai ka durjong ka himarum jong pat sarum pat ka hima ka jong ki sipai ka jong ki bala wan ban pendu khot ya ka temple Jerusalem mshim sa we mau lor we kumbale thul po tra jisu so haus nam chwa haus nam uban new fo hadin Chris la pendu khoi kata ka dei ka jing long accurate la ni ka jing long sbak ka jing thul po tra jisu ba ki boy thul pa mu kila jabe thek tikani kan kan mau yang ai phiru ba ki boy thul pa ke bandang ja kin jabe thek la dangi dan ka jing in long ki breu ki bakman re dangi atatin ki jing ye thul pa ki jong min ya kendo ye ki jing le ran ba de ki jing babe te ndre uta ba ijli bu pendo un sami pa hagisngi ki bakhado shobon wan utra jisu unwan mi pau u bakham kraw shishu hakabor hakajing sirkhai banyu ni u mi pau hakajing pendo ye ka temple Jerusalem kabor sipai jong ka himarom ka di ka bakhlan
Ndrei uta uban sami si ke bakhado un kham khlan srim ru hoi kum kadur kadar jong ke himarum te Daniel yathu egata te utrai jisu ong jar ubupuli unda sngap te uni kani ke jing ijli bependo kanyeng ha kejaka bakhui kata ke jing thu lupa jong utrai jisu kan sim ya kejaka ka bakentang te la yathu ba hakitu ki por ki upat sarum ulawan ra ya ki to ki durblai ki jongki ba ka ba kham kongsan te ka dur jong khling ban bo ki jaka ki bakantang dan rei kan sawan ka ba kham palat bani gani mdai shu ka temple ha Jerusalem rei ha ka ta ka jaka ka bakantang nangta ha ki dekhot ka bakhan riu tatar hadu ka ba arhuar utra jisu ya thu shpang ka jingdin jar ka ba kannu shu ka jing wan jong ta uban pendo ta ka jing ijli uta uba ijli uba pendo te kala jai ka jing lanot khop ye ki nong Jerusalem ha ka tu ka por mlat phet shu shinu la ker kut ye ki de ki sipai jong ka himarum bat la penyap ye ki na phang kibalai phen de tang kita kibalangit utra jisu la ong ba simdon Kristen uba sya penyap kata ka jingwan boro kilalat phet im ngamat ki phet yap kumbo ong utra jisu bepin phet yap mdei shu ban benut ye ka jan ban sim shwai ka jan kinap ye ka i ru rei shu phet bet bat kumta ki Kristen kila ko ngu i ktien ju bat baro kilalat te kata kala dab ja haus nam nyupo idi rei ka bakum gataru kan saja ha kata ka jingwan jong to marat khlau manu ban lat na kata ka jingwan jong ya ka ban penjenjar ya ki nong song snong jong ni ka perthai ki ban lat ki dei kita ki ba ko mu yu try jisu ki bo lapen khre eldi kumba un sakran pat ha ki kentien ki ba shai bha de ki farsi ha ki dukhot ki ba sedien ban kini ki dekhot la dangin puli sapuli ki nyerap sibon yang ai pi bangin long ki brio ki balapan khre kumbalong ki Kristen ha ka tu ko por Jerusalem ki balalaj im na kata ka jing pendu ya ke Jerusalem nomar ha ka jing penjot ya ke temple sim dei tang ya ke temple doi ya ke Jerusalem bat ya ke Israel hi porok ko la pendu khat te hadian kata kinmi sekitar ki kibanwan ong bo Krisulawan namar bo Kristu ongan sawan pan tegi brio ki besyukor ki jong setan ki bo setan lopan kre lupa hapreng ki jing jar jong kita ki por da si gitu kat tu kan ni ki balaj im la khambun ki dei ki bala mat ye ki jing shala ben ba ki jing penyap re hapreng gitu ki balaj im bat hapreng gitu ki balan sebar jong ki Jerusalem ki ba khambun ki balaj im nsami kita ki Krislam ler kita ki ban ongi la dia bagi ki Kris bat ki don haki jaka ki bakarpang kom haki pulit lani haki yeng kerpang lani ki kamera kerpang lani ki la bandan haki jaka khlau kom kita ki basong kerpang ta bat bagi breu ki bakwa ya ke jing pelat banyak kendo yu masaya kin hablet sta tu try jisu le thul pai kata bat kala jan sisa komta bahadian ke jing penjot ya ke temple lawan kita ki brio ki bawan kring ya ki pajba ban pe Kris udan tai bad kumta dan ki belet se ke temple ki let se ki kamera bekerpang jong ke temple ban li wat yu hangta ki dan pat ki belet se khlau ban li wat yu hangta te dan ki bala yap no namar kita ki ke ki la ban yap hakatu ka jing penjot ya ke temple lani ki bala yap ru hakajing ai hukum upat sarum baliban penyap iki de kita ki belajar dan re kadang kan seja ko hukum kataru ba hagani ke perthai habagi Kristen kata ka por kilalat yap ngamat kila phet yap kilalat im nak nang ni kata ka jingwan pat try jisu kita ki basa kin sesya syukur ha kita ki Kristen ni ba kala banong ru la dau try jisu wan kamadian jong kataru kemat ba kajing syukur kala sedang kamaswa bat ki babon ki Kristen ki bom sim yene ha kajing
kin sangat akta kajing syukur tiko mengilai pulih hak itu ke sedang ke Bible study ke imat ke lain ke sau ni pulih sepang ketu kajing wan mi ki Krislam ner hak ini ki singi jong iru kidan mentah iru kidan keleng jong pathai bat kini kidan kinang buat sibon ki banget bu dei saya nang ta uya thuru sepang kajing wan kajong upan ke unsawan hakadur ke pher nang ta kumba kita ba udan ki jaka ki beri ki kerpang lani ki jaka khlau ndrei wang ngan wan hakat pasai kedar ban ni puli kata hakat khot ke ba arfunyo na ba kumba kami no kaleli na mingi bat ka sai hadu sami kumtaru kanong kata ke jingwan khunu brio de mangaw mafi ngim dan bangin hap kami nanti ke balong jarjar ke balong buri ke jingwan trajisu kanum long kumta kumbu ong ni ke jingwan jung kanong ke pasai kedar borok kini iu ki bangit ne ki bangit ini ilang borok jaiu pat ki bangit jaiu ki bangit ketangin sepulipan nadu ke dekhon ke ba arf khandai tatar hadu ke ba life kamut ke ba sawui de ngin sepeteng ya kani ke jing penkut hak tayo ke banwan bat kan long ke jing penkut sendon ya ke jing puli jungi ya ke gospel Matthias ke lenong ke ba arf sang de tu blem kerku ya kani ke jing puli jungi kani ke sngi ban ngara kerpat di phi ba phinang yai peteng ban puli dala dia ban pusan ya gini kita khot khanang ba ba niyo ya kani ke Bible study ke ban wan pan ginang khamlong susu ki bre banang sempang namta ke buram ke jung amen tutung nya duai ku khpa jingi bhabneng ni aingu ime na kamta ke khtian jume ni kapor ni aingu ime try namar kini ki jing yathu lupa ki jung try jisu ki ba dei tang na kabenta kapor ke ba gisenran re ke deru na kamta ki sngi ki jongi habu juba i ke jingkli ki jong gisenran ke ba kumno ke jingwan jome bat ke ba kumno ke ba waino ke perthai a try milayo sibon ki jingkar khu na kani ke jing puli ya kani ke gospel Matthias nomor sau donang hikai susu ingi a try ya ke ktien jome ya lamingi se ba kham jiliu khanang begin nong ki brio ki balapan kre bat ki ba la ban nirap ru ki we pat ki paraman sim ban pen kre na ga banta ki ban saja ha ki por ki sngi ki bakhadu try to sngo jing karpat jungi na bangi pa ni kini bro teng ke jong try but nong pnem be jing Jesus Christ pada ka bo wai no ru to ai ke jing ai ke batap biang ke jong u ke jing ba ke jong bleu ko pa lam ke jing slok ke jong man sem khut ke na shong kar hai lam bat ni kum upat lang u jong mi hang ni bara keleng setlak perthei menta bat ado halak taru amen